Watla ki babon ba ki badon lese hapdeng jong gajing sngau artatin hakabede bat kumno bansion ye kenika dur adhar namar ki jing pensyai jong ki babon ba hakaba ki jume ekini ki sngi ki por ki bala lej ndrei wala kataru ngi hakane ka por lingba kanik video ha kawai ni kisnong ki badon ha West Kasihel district kata ka de kisnong sekolong kaba ki pajba snong kliami ban shondur adhar ha ka arpui tarik unailar arajar arpulai kane ka jing shondur adhar kadai lingba ka jing ya kendu jing jong ki babon balang ha ka baki lej ban don kam ha ki kido kino ki kam jong ki babon kalong baki pan bej ya ki dur adhar kumban supen ken mau ba ha ki senam ki bala lej no na ka leng jong ki breu jong ka sarkar kila yo banwan ha ki snong na kamtaban pensuk ya ki pajba snong kumno ban shon ya ki dur adhar ndrei ki babon ki pajba kim suthu bat ki shifting namar ba ki babon ki pensyai ba uneu adhar kat ulong ba shifting yaki lene kum baki ongno ba kadai ke jing sinsyar jong ta ndreu spa ndreu ndrei ngi haka bakum gane ka por wa menta ha ka ba sachisin pat namar ke jing dawa jong ka kam kumta na kaling jong ki breu jong ka snong ki lakhot iya ki nong trei hakabedai bat kini ki adhar kan bakin wan biang sachisin pat snong kumta ngi hakani ka sngi ki layo banwan ki breu na office wat ringkat ke jing lang jong ki breu jong ka snong ngi ba ki layo ban pendap iya kani ka jing shondur adhar hakani ka arpoi tarik unailar ajar pulai bat hakani ka sngi ngi ki babon ki dei ki khna ki badang red ki ba wan ni simenta na kebantaban shon yauni wadur adhar